Say sin biang haka keteng batiang tam ke jong ujus kus ngako aban ai kuble bat ban pedeng subhai pi baro ki polok ki bi ki jonga ki baju sungutanat basnap ki kubor lengba kini ke channel ngini peteng bani puli biang ya ke kitab o Daniel hoi la pidon kanu jikli pila ban teks pila ban phone ha kini ki number ki balabu harum ka kubor ka bangakwa bani sam ha kini kapor kade shapang usim le kraw sha kajing penret ya kapang kata ya ke kitab Daniel kalanong kebanyo kalanong basau pat kalanong basan namar kapor kalong kebalengkot ngamla berbatai benia kawai hadin kawai kalanong handingan sim tang ki katu kanikimat hoi ngadon ru ya ka personal ke channel ke jonga ka mga akateng kasi gospel media lengba kani ke channel kadon ke jembatai ya ke kitab Daniel bar ya ke kitab cimpapau kawai hadin kawai kalanong shwa bangan jam shaprang tungin pendem ki kli hagi jingduai kopa jingi bahabneng nyai ngu ime ko try bang ngindang yo yen kalat ban snap ban chashkor ya kaktin ka bem gojongmi ki babun ki jaka hak barthai kem shem la yo ban shakri la lu yami ande nyai ngu bahakani kari be jongi ngindang long la lu ban shakri ban snap ya kaktin gojongmi kar bangi puli ke kitab Daniel Toyalam ya lau syukri ujumi da musim ko ujumi bar kumju ya ki polok ki basnap lamba kani ke khubo da musim ko ujumi pelak ya ki ai ki ke start jin phang bakila mansothu toma patrai ki pom ki like let ki bang susi yami haka kteng ga jong just christmas why amen Daniel kalanong banyo ka dekat kaban kong ha ka jing itu pau jong Daniel ulai i ya ke sau tli kemrat ke bahe ke blayawan mino nakata ka doriao ke baye pher uwei na uwei pan Daniel kalanong banyo ka dekat bakanyo labatai bakini kemrat ke bahe ke basau tli kilong ki south im ke ban mino naka khndo Daniel kalanong banyo ka dekat ka basau ngini puli ya uni umrat klau uban kong ka bible ko ongkom ni ubanikong ulalong kum using bar uladon ki thapniang pukni ngala khami hadu bala phutno ya ki thapniang jong u bala khli ya u naka khndo bala peniang ya u hakikijat ar tli kum ubriu bala ai ya kadonut briu ha u habaong ba uni using udon ki thapniang pukni ki tho ya ka jingkhlan ya ka jingstat ka kom ka kitab Habakuk kalanong kaban kong kadekhat kaban rio bat kabanyo Jeremiah kalanong basan pho kadekhat bakhanyo ko akumni u Israel ulong kalang brot bala sakama kising kilabe no ya u bat kabakhadu uni Nebukadnezar usim Babylon ulapan khen ye kising jong u uni using obadan adli ki thapniang ka tho ya usim Nebukadnezar jong kahima Babylon ka Bible ko ongkom ni bala phunno ye ki thap niang jong u la ai ya ka donot briu ha u ke ka baja ya usim Nebukadnezar ka kitab Daniel kalanong basau kai thu ba de usim Nebukadnezar bala tho ya ka ni ki kitab hadin ka jingkala ka bamut ka jong u Daniel kalanong basau ka dekhat ka bakat lai bat ka bakat sau usim Nebukadnezar ban pelengkot ia ka jing itu khana ubatai bau yo i ha ka jing itu pau ka jong u ya unong aphira ubakhu ru ulawan hiar na beneng ula pertajam bar ulaong kumni to khetno yo ta udin nama usim Nebukadnezar la i yo uding ba ubakrau balaong ru ban ngorno i kitanat jong u ban kentano i kisla jong u bat kan sapret i kiso jong u ai ba kimra klau kin mi no na po jong u bat kisim na kitanat jong u kad kha ba khasan teter Henry to ino ya ka ding khong ki thie jong u ha ka khndo da ka jing spainar barnong ha u langlung ka khndo to ai ba on sinrai u da om jer beneng bat ai ba ka banta jong u ka long rengkat ba kimrat hau phlang jong ka khndo dai ba on pengkelai ka donut jong u na ka jong ubriu bat unyo ya ka donut mrat bat ai nyo ki ayom kin lut ha u Daniel kalanong basau ka dekat ka bat pho teter
U Daniel u batai ya kani ka jing thu pau jong sim ne bu kan sa bar ong bo ni u ding ba kraw o tho ya u sim hi o ta u ding u ba melai i o ta u long ma me ku sim bar u Daniel u batai bar u pasu tho yu sim bo don ka man phai shoble namar kata ku sim top diang ya ka jing tu jonga bar to pendu no igi pop jomi da ka jing le hok bat ya ka jing mom hok jomi da ka bale isne ya ki baduk let's say don ka jing Islam ya ka jing suk jong mi Daniel kalau nong basau ka khat ka balai pho tater usim habau la pe ya kani ka nong ba ka be internet ka ba ula thau uong ye ni king tin hatu kani kamlong ka Babylon bakra ya ka bangla te manga balong ka jaka shong sim da ka jing kraw ka bo jonga bad na ka benta ka nam ka borom jonga hamar ba usim udang kren ya ka ta kang tin ka jing sawa kalahiar na beneng ka daong ko Nebuchadnezzar im laong hami ka hima kala linno nami but on beno yami ne kibriu but ka jaka shong jomi kan long rengkat but kimrat klau but on penbam plang yami kom ki masidap but nyo ki ayam kinlut hami dat anda melatip bau bah klitam e usun syar ha ka hima jo kibriu but ba ulai haka ha oba umanhi kadakot ka balai fly ha kata hi kapor la pendap ya kata hau usim Nebuchadnezzar bala beno yu na kibriu bar ula bamplang kum ki masidam bar kamet jong u kalajhi da ka jer beneng tar anda usnyu jong u la san kum ki ner pukni bat ki tersem jong u kum ki tersen sim kani gede ke jingi thulpa shapau uni udeng bukrau kade ke jingi thulpa shapau usim Nebuchadnezzar ba nyau teli ka ayam bathoi ki nyau teli ki snam bos im Nebuchadnezzar uyo ya ka jingpang be bat udalong kum umrat kani ka jingpang be ka bangi khot aktin we zuan tropi kade ka jingpang ka baplong yo obriu banle kum umrat dan ru ki bakhot ya kani ka jingpang species dysphoria kade ka jingpang ka baplong ya ka met obriu bakan trekam lani kwa banle kum umrat ka Bible ko ong baya uni umrat klau ubal kran phashi ka kitab Daniel kalau nang banyo ka khat ka basau using batho yu usim Nebuchadnezzar habala phunno ita kitab niang jogu ka bumot ya ka bor ka Bible ko ong laai ya ka donut briu hau Daniel kalau nang basau ka khat ka blai phosau kai thu ti habakut kita gisngi nga Nebuchadnezzar nglakmet lakikmat shabening bat ka jing shampang jonga kalawan phai pat changa bat ngala karkhu yau bahkli tam e bat ngala yero bat ngala penubrom yau tau im junam namar ka jing sanshar jong u kalalong ka jing sanshar bam jukut bat ka hima jong u pateng lapateng benrio kalong ka khobor ka basontunat usim Nebuchadnezzar usim uba erang usim uba don ye ka jing sarong usim ubaile persya iblay ublay ula ban penret ya ublay ula ban ai hau ya ka jingkala ka bomot kum juru ladadon na pedeng ki long yang losem jongpi ki polok ka jongpi ki badon ya ka donut ya ka jinglong kum usim Nebuchadnezzar phila bandwai nam ta jongki kiru kinmat ya ka jingim kum usim Nebuchadnezzar paken phai shaublay ki history ki thu usim Nebuchadnezzar la shongkurem ya ka ametis ka khun usim unongmet nang ta shishu kia thu bah ka jingyap jong usim Nebuchadnezzar ukhun jong u amel marduk bala jukhot ru da u ebel merodak ula sanshar labu jikmau ha ar kisim kalanang ba absan ka dukhat ka ba punyo ka kitab Jeremia kalanang basan puar pat ka dukhat ka blefoi ka basusi kalong la penyap no ya uni ukhun jong usim Nebuchadnezzar bala jusin u ebel merodak da ukun jong uneri glisa bala jukhot ru ya da unergal sharasa labu jikmau ha kitab Jeremia kalanang balai khundai ka dukhat ka balai bat ka bakhatlai hadin ke jinyap jong uneri glisa ukhun jong ulebashi maduk ula sanshar tang khnai benai namar ba usha penyap ha unabonidos usanshar panamar ba ula temen ula sanshar rengkat bat ukhun jong Belshazzar ya kabala bu jikmau ha kitab Daniel kalanong gabasan
Pini hang ni kadur banglabu jika mau ya kini ke bro katkom ke history bagi khon jong usim Nebukadnezar kidon langut u amal marduk nang ta kakas saya bat kan nitokres kini kidei kiba don bentah hak history bat arngot kipau na kini hak kitab u Daniel kelonong besan hak kitab u Daniel kelonong besan ke dekat kemenkong teter Haus im Belshazzar belong kung siu jong im Nebukadnezar ulap long ya kajing khawai ke bakraw da ka ba upanan kam baklai ke tiar ke bakantang jong blaya ka ba usim Nebukadnezar ulap mangkit na Jerusalem sha kari Babylon long ba ban pelengkot ya kajing thuk khana klapau ka kti phla ka ba tho ai hak kanro uniu usim Belshazzar ulak kenyu haduk kata-kata Bat ulakot ya borok kirustat kinong lek bertong jong kari Babylon ban puli ban batai Henry Omran bala Daniel kelonong besan ke dekat ke bashipo ter ka Bible ka ong ti kasim ka batho ya ka kun jong usim Nebukadnezar kan tukris kala kran bakala ong kosim ka kran ya uniu kun jakau Belshazzar to im halakata wan ai baki jim berkhat jami kin kusla yami lemne wan ai baka khmat jami kan kala don obriu hakahima jami how badon kamsim jong kita kiblai bad hakita kisni ukpa jami ya kajing shai bad ya kajing shampang bad ya kajing start kom kajing start kiblai la syam hau kani kasim kakdo ya u Daniel ubolong unoi tulpa jong blai ditang mo u bala ban batai ke jing phlai ke parsi bat kham tam ban puli ya kidak phla ban pelengkot ya ke jing thuk khana Daniel kelonong besan ke dekat ke ba apon riu hado ka apu pra o Daniel ula batai ya kani ke jing tho ka badan ha ka kanro house im baru ong komni kani kelong ke jing batai jongka many ublay ula ken ya ka hima jomi bat ula pnwa ya ka tekel la tho yami haki tarajur balashem ba meduna peras la penbenta ya ke hima jomi bala IT ya ka haki met bat haki pasha kadkhat balai phuai hakata hi kamit la penyap ya Belshazzar usim ki khaldi bat udarius unong met la yo ya kata ke hima habau la long kumba diu pho arsnem karta Daniel kelonong gabaar ke dekat ke balai pupra teter ngin ya yai biang sesin ya ke ke ba ngelabatai hakipur ki ba ladap ba hadin ke hima Babylon kan sami sakawai pat ke hima bakani ke de ke hima Medo Persia ngin se puli biang hakawai pat kapur ya ki hima ke bangsa ya kini ki mrak klau ki parsi ba ka Bible ka kran parsi shipang ke sim ki ba sanshar ha gani ke perthei ublay jungi ulong ublay bukraw ubay thulupa ya ke kaba deban pendap nakapta ban hika yang ai pi bakaktin ke jongblay kalong bamayan kalong ke basisha ya ke kabala tho kabalai thulupa la pendap kawe herin kawe bai boblay unkurku ye pi iwei puwe nakapta brom jongblay amen